Pule naga gospel kat kum uyonis kalenong ka banengkong ka dekot ar peu kendai hadu lai peu sau. Kum la syai uyonis ulayo I ba ujisu uwan syau bat ula ong. Hakmi ukon lang brod jong ublay ubakit no ya kapap kasang jong ka perthai. Day ya une bangala ya tu menbanga ong wei ubriu unwan haden jonga Henry ulong kam krau ban yanga namar ula don shua ba on ka yanga nga ngam itu ya u Henry ngalawan ban penbaptis daga kenang ban pen itu ya u ha Israel bat kane kalong kasaki ba uyonis ula ai ngalayo I ya mensem ba uhir na beneng kum kaparo bat usa halor jong u la kataru ngampat itu ya u Henry ublay ubalapha yanga pan penbaptis daga ula ong hanga pin yo I ya mensem ba uhir bat usa halor uwei ubriu day uta uban penbaptis da mensem ba khoj ngalayo I ya kata la ong uyonis bat ngayang saki ba mau ulong ukon ublay kaktien ublay kaway na kijing long kap nap ka jongi kaday bangim kloy ban ai ka jingyaro ya kiway to ngin but ya ganuksa jong uyonis baptis ubas bun hadu kata ban ai ya ka certificate ya ujisu kum ubakam krau ban ya u kadon kam shisha shibun ka jing sngoret ban longgi bala ban le kum uyonis baptis ngin yang am julio kublay